Hakani ka por ka mamenta nga snow. Ba don na preng jong phi ki bala phai din no nau trai. Namar don ki ba pendu men sim ya phi. Nga snow ni ka por don we brio. Ba video brio bala mat u trai but filamat but apa filamat kamen sim chu phi ka plo ka hem. Henry namar kani ka kurim ka jong phi pat kam da snow ya hap ya kata ka jinget ka jong phi. Kala berngam kala bersit ya phi ba kala mut ban be no phi na yeng ro nengkong phi mut dur be ba kabiang ya phi lala phi mi no na yeng ru phi sngo be ba u jisu ulong nengkong ha ka jim ka jong phi henry kawan ka jing perkhat arsien phi perkhat ong ladang apet pan na lok shanongan le tadeng ta phi phai din no menta bat phi latip ya ka jing sisa phi ladang tu ka jing rehem ha ka tu ka por ka ba phi sham ba du tra henry menta phi sngo leng ka men sim ka jong phi ba phi ong tong an pen hun no ya ka ne ka lok henry kat ba phi nang shong kum taru henry ka men sim jong phi kam sngo kumen ka men sim jong phi kam sngo dan jing tengen phi leng ka men sim ka jong phi tadeng ta kwa ba dong ye phi ka ne ka sngi ka ba menta ba ka tin ka jong blai ka ong ha ba phi bot you jesus christ kam mut ba ke jin jin thot ken nam wan ke jin jin thot tang ba ka tin ka jong blai ka ong ba ka jin jin thot pat kam de ban wan na phi tadeng ta kwa ban kran ha ka ne ka por na ka menta jong phi Bau Jisu ang igani ka way balala pi bot ya nga kan ma ba ke jinjin thot kinwan. Nano ki jinjin thot kinwan nang ni nang tai fin sha offen. Fin sha pen shitom fin sha ban kren ki ktin ki balai pujat. Henry ka long kum ni lada pidang bu shopat ya ki briu na lor u Jisu Christ. Pimla ban bot ya u Jisu. Lada pi bot shwe ka tengal ni ya ki khon ni ya u briu ni bahayeng ki basem ban yu Jisu Christ la pi bot nang kong yaki. Ka bumut pimla ban long usenran jong Jesus Christ. Kamut bapila banlong utaw nong bot jong u. Namar habau Jesus Christ ukhat. Kabamut pihak ban supen ka ngo ya ka surga jong u ban ka ngo nengkong ye u. Ban bo ya ki wei shadien. Ngamut bapinom iet ya ki khon ngamut bapinom iet ya la jong ka tenga la jong ki hinman bau ka jong fi. Henry la da pidang bo nengkong ye ki. Kabamut hi utrai umlong babit na kamanta jong fi. Tadeng ta na kwa ba dong ifi ka ni ka sngi ka ba mata la da fila don kata ka jing kendo ha ka men sim ka jong fi ban bot yu jisu bot bet kala ban don ke jing jin thot kala ban don ke jing wit kala ban don ke jing ke jing ele ha ka jim ke jong fi henry ka tin ke jong blai ka ong la da fila ban yai sha shipor utrahi unang pen scam ya fi unang pen janai ba utrahi unang pen chat bor ya fi ba leng ba jong fi pinlong ka daw ka jing kar khu ya ki ba bon ki men sim nengkong ya phi pinlong jikar khu ka baar ka long ka kurim ka jong fi ki khon ka jong fi ya imei jong fi pa jong fi ya ki hinman bau jong fi ki para ki bahasam ki jong fi ba leng ba jong fi ki ru kin yo ya ka jing penem tadeng ta film la ban bot yu jisu lada pidang ngomong pinom la ban bot yu jisu lada pi sngo sin ai ladi ne pi sngo ram ya ladi tin jong blai gong ni kata bu jisu ang la pi bot yang a fi ban ba ka ding phna ka ba mot hi sin pi la ba ka ding phna kam mot dei shu ma pi ba im ka ba mot pi la yap henry pi im shu ma pi henry u chris u ba im po jong pi ba kata ka jing im ka ba pi im mentaru ong ka tin jong blai ka dei da ka jing ai ka do jisu chris ta ding ta kwa ba nong fi pi bot yu trai pi hap khen du no ya de kam long ka ba suk tang bangin churwai namar bunsin na bangirwangi ong ka jonga ngan do no langa ken ke bakor nang sat yang jisu ngan li kat kayor jing im jonga try to shim rap ngan yai kelenti kem ladang im ai la ka jong ka jing im ladang ngim ken do no ya kata ka ai ka bangi don da lei ru ngenom la ban bot yau Jesus Christ ba ngasngo ni ka por kani ka khubor nem ta jong fi ka kurim ka jong fi dang don ha kaniam tadeng ta kam sngotanat kam snobang ya ka ai ka ba phi pilara ya ka ai ka ba phi pilanget namar kalong persya ya ka jinget jongka kalong persya ya kata ka ba ka sngotu bat la penthut ya phi la ni ka jinjin thut kalawan ha ka jim ka jong phi to wat ai ba ka jinjin thut kan ban phai dien no ya phi wat ai ba kata ka jing ya shem ka jong phi kan penran dien no ya phi ngai to ai ba pinang ya na ka bor sha ka bor na ka jinget sha ka jinget ya jisuru lo sha penthut jisuru hoi ulalong ka daw ka jinjin thut ki babon ki breu ki wit ya u ki wit you Jesus Christ henry wala da ki wit u jisu shim
lakan ran no na kata ka mission ya ka bau khopa ula pha yo pidon ha ka ni ka perthai namar ba pidon ya ka mission ka jong blai ublai ula bo ya ka mission ka jong ha ka gm ka jong phi namar ha ba pia ya ka lenti ka jong trai ka lenti ka long ka ba khim ka lenti ka long ka ba so sat ka lenti ka long ka ba jinjar tading ta kwa ba nong phi ha ba pisdang man ya ka long ka ba ka ba jinjar na pinang ya baru trai ka lenti ka nang ngobang ka nang kelot bat ka nang long ka lenti ka ba dap da ka jingkamen bat da ka jingkarku tading ta kwa ba nong phi wat nom sngo do men sim lada ki jinjen thot ki wan ha ka jing ka jong phi ya chaprang shakri utrai wanom phaidien namar ka jingwan ka jong trai ru kalajan utrai penon kambor ba ya phi bat nga nge pen chat bor ya phi daw men sim ba kho jang o kan mau ba tin jomlai ka ong ba kata ka jing 3 minute ka jong phi kam julong leno ai how try pin man karhai man la ka sngi ha ka kam ka jong o man karhai kamut mdei ban shu shong klik ti nei to ai ba fin Trai fin sharai fin long kita ken ki ba yalap fin long ken kita ki ba im ha ka gospel fin im kan kum ka tin ka jong trai ban im ban pen sungu ba ba tang yau jisu deng tau polu tho ya kata uong ba ladang ngahi ngadang pho ki breu ba ladang ngahi ngadang wat pen sungu ba ya ki breu ngam shim la long shakriu kris deng ta im ban pen sungu ba yau tau bla khat ya fi yau tau bla yap nam ta jong fi ya ka bau lapin em ya fi bat menta ppm kalong ba pin em na ka menta jong uken bala yap nam ta jong fi anganget ka jing em jong fi kalong ka ba sai so ka jing em kalong ka jing em jong ka jing karku ta dawa judo men sim ya cha perang compare jing e yu kawan ka jing le yu kawan what jus ngorem what jus ngodo men sim what jus ngosip tingiru ya utrai pen bet ya ka lenti ka jong fi sngo men pen kan mau yang e fi ngala kren ya kata ba ngakren yang sai sisien haba u angel jong trai wan man kren ya ka Mary baon pun yau Jisu ka kpo jong ka kata ka di ka mission ka jong blai kata ka di ka tien ka jong blai ban ka Mary haba ka yo snow ya ka tien ka jong blai ka mission la kentat ya ka tien ka jong blai kala pediang yau Jisu ka kpo jong ka ban hang ta ka problem kawan namar ba u Joseph umut ban i no namar ba ni kala armet bakala pediang yau trai bakala pediang yu Jisu ka kpo tading tau ni umut ban i no han radio angel jong blai ka ji pho sni wan man pen sange yau Joseph ban phat ani ban i no ya ka Mary mat kan long kum ta ya phiru ba ha ni ka sngi namar phila pediang yu Jisu phila pun yu Jisu ka donot ka jong fi wangel jong trai nganget bi lok jong fi in pho sni ya ka jing pho sni ba i nom phat na phi bat ba i ru in sngo tho ya ka e ka bo blai ulale ha ka jim ka jong fi ba ma i ru in mat lang ya kata ken ka jing penem bat ya kata ka jing karku in experience lang ya kata ka jing khapat ka jing kha arsian ha ka jing im jog iru tak da wa ju shep ting wa ju kuzlai tadeng ta fi ram bat hab shong shit ta try shong shit bat ndem shong shit kam ka jing tip hande shong shit kat kum ka tien ka jong blai u try karku fi nga kwa ban doi nam ta jong fi ka ni ka por ka menta hallelujah try ni ka por ngon bu ti ne khon ba ka jame try udon ko kan rat tra ka jing phai dien namar ba ka kurem ka jong o ka khangi u ko try ban shakri me ka khangi u ko try ba kan nget ha me namar ba ka dang don ba pli ha ka niam try nga da kren ha ka kerteng ka jong ji su ka bor ka jong man sim ba khoi kan man pat ha try unom sungu thut namar kita ki jing jen thut ki bawan ka jim ka jong try uniyat unom sudu man sim na do de ka singi kren fi ba mo man sim ba khoi wan ka jim ka jong fi mo man sim ba khoi um chat bor fi mo man sim ba khoi pen ma la ya ka ta ka khamat ka jong fi finum i shoi ta ki jing ki jing le ka fini i tang yu Jesus Christ fini i tang yu yu ta wala sha shitam nam ta jong fi phir pin sha shitam lem baro namar ka ta ka jing sha shitam ka jong fi menta ka ni ka perthai sngi kamlong i eru ban yu jor ba ka ta ka buram ka ban sawan hallelujah ka buram ka ban sawan ka kham kraw ban ni ka jenjar ka ni jing ka ba fi ya kan do menta namar ka ta ka ba blame le ka long shisha ka ba kham itnat ka long shisha ka ba kham ko dor bat haba ka ta ka wan pin klet no ini ki jinjen jar baro pin klet no ini ki jinjen thot pin klet no ini ki jimpen ram gini ki jingile baro ga jim ge jongfi nge dwai nge kar khone khon chme ko tra unya chaprang un khina biang jaj na gani ka ba yo thia un yat ban shakri ban long utrai ubreu ko trai ba me sham sngo bha ngada dwai ngada kar khu yo oblai hallelujah ba utrai kar khu e fe ga ne ga sngi wanom do man sim yat chaprang u jisu e ja fi hallelujah nga ai ngo me ko pan tan khon ba ka ra jme ha ka u jisu no prem amen but amen hallelujah ngangai bu trai nong penchat bor fi yang no wanom shep ting tu lok jong fi yang screen no utrai wanom tieng win be inom be re fi tadeng ta utrai le ki kam ba nong ta ka gm ka jong fi kumle shibon ngin se kendo ngin se shem
philan man shine ka office philan phone na kini number fi ka screen ki jang fi trai un kar khoi fi amen